Yero utrai. Hallelujah. Para banget be it out try Jesus Christ. Ki banget ki jo belai. Ki be it ki jo try. Ki kon ki ba suspa ki jo belai. Ki kon ki ba the men sim ki jo try Jesus Christ. Ki nong bot ki jo belai. Kanai kapor ke bakenta. Kapor nga ong ye pi. Ngada snok kamen. Bat ngada kamen. Sim khoi belai. Ju e no ju rang liangi. Udang yai kersiu ki donut jonga. Udang yai pen ki iki men sim ki jonga. Bat nang yai kentu yanga. Bat nang ai ki kuboro. Ya kabangan yok ban wan shapi. Ya kabangan nang yok ban samro. Ban pen sngawro ki kubor ke jong try. Hapdeng jong pi. Ki ba i ki ba trang ki ba sliang. Ban syak skor ban yok sngaw. Ki kubor ki ba kanja men sim. Ki kubor ki ba kanja belai. Hakane kapor ke ba kenta. Nga ong ye pi sim khoi utrai sim ublai ong kum ne ning kong ye nga ledi ning kong ika gm janga ong ye pi ke bayot sngaw ro hagane ka por ke bekenta una utrai jongi una ublai jongi una ukunrat jongi una usim janga jong pi Jesus Christ kabangi sngaw tho bat ngitiap bakataka jingwan ke ba arsin ke jogo ke bala hajan bat kalajan anda utrai jingu Jesus Christ unwan kataka jingwan ke ba arsin ke jogo nengkong tongin yo iya lade tongin pet iya lade tongin nang ban itu iya lade tongin nang ban sngaw thu iya lade ngilong ke bala kloi ni em Pilalong ni em ki ba kloy. Hakanek opor ong sim khoi utrai. Ong sim ublay. Ningkong ika jing em ka jonga. Anda utrai Jesus Christ unwan. Kataga jingwan ka ba arsin ka jing. Ngala kloy ni em. Para banget be ki ba ki jo blay. Kon ba suspa ki jong try. Kon ki ba the men sim ki jong blai. Ando try ji sun wan. Yang ka jingwan ka ba arsin ka jong. Ngila pen krat na am. Anda reu ka turoy. Ngila ready na am. Ando try jingin wan shauno iya laki jong. Ngidon syarak ni em. Bila pen krek ni mika syarak. Ngidon peniang ni em. Bila pen krek ni em ik peniang ke bakan jaman sel. Anda utrai jingin wan. Ngilalong ni em ke bila ready ban lek ban yo syam. Anda utrai wan. Usyam ni em yang usyam ni em pi haka jinget. Anda try wan. Yon em yang yon em ya pi. Anda jaga ni ka jingrang no. Hatongi syarong ni em. Kabama ka ni ka way. Kabasngaw trim ka ni ka way. Kabasngaw syarkay ka ni ka lang ka way. Anda try wan. Yo le se. Yo le se. Nyimpat long ki bakaloy. Anda riu ka turoy. Yole se ngimpat pengkrek. Anda lawan kata ka jingrong no ka jingo. Yole se ngin syae no. Kene kalang ka bas ngau trim. Kene kalang ka bas ngau ma. Kene kadai kalang ka bas ir bah. Yange. Utrai Jesus Christ uang kumne. Uong yanga. Uong yepi. Lang baka kecien ke jingo. Unom slam. Bat kata ka jingwan ka jingo. Kan slam. Uong yang ngaya pi. Puli ka nakapor ka bakanta. Nakaketien ka jong belai. Ladon ka Bible, ladon ka ketien ka jong try hajan jong pi. Pila ban syem ka nakapor. Ban puli lang ban nga. Tapi yok mat ka jingkar ko lang ba ka ketien ka jong try. Ngap ka ketien jong belai ka angkum ne. Jing pen pau. Ar po ar kalanong kada khat ka bakat ar. Ki kentien baki ketien ka baki angkum ne.
Hakmi ngawan kloy. Bat kanong jonga kadon lembat nga. Ban ainong hauway puway baro kat kumbalong. Kat kumbakilong. Kijing lek jonga. Baki jing lek ki jong pi. Ko kilong kapa. Bat ko kilong kami. Bat ko ki kon samla. Kan tay bat cenrang ki hap ki baret. Uway puway bayok sengaw. Uway puway basyak skor. Uway puway basngap hagan kapor ke bakanta. Umen sim bakhoy utrai. Umen sim jong belai. Uong kumne nengkong ye ka jingem ka jonga. Bat ye pi ke bayok sengaw, ye pi ke basyak skor, ye pi ke basngap hagan kapor ke bakanta. Ondo try unwan. Ondo jisu unwan. Ondo try unwan kata jingwan ke baarsin ke jong. Unwan ban shimti ye laki jong. Unwan rongno ye laki jong. Unwan ban shimti ban rongno ye laki jong. Shaladi un ye lamiki. Syakata ka jakau bala pen krek ne ka banta ka kita ki riunget. Bat ki banget bat ki dai ki bakon ki basuspa ke jong. Dia ha ka ka por ke bakanta nga ong ye pi. To yit ye ladi. Bat to pek ye ladi. To kali ladi. To bishar ye ladi. To ngau tu ye ladi. Ai bagi nang ban yo i ladi. Adalah wan utrai. Ngilalong ni em kibala kloy. On utrai unwan. Ngila pengkrek ni em ban leit ban ya syam baru utrai. Utrai ong kum ni. Hak kami ngawan kloy. Bat kanong janga kadon lambat nga. Ban ainong haway paway baro. Ya bakat kumbalong ki jingle ke jengku. Utrai ong kum ni. Ngawan kloy. Yit yeladi. Bishar ladi. Kali ladi. Pentik kena yeladi. Pentik kena yeladi. Ngawan kloy. Lada ngawan nga syam nem yapi. Ong utrai Jesus Christ. Lada utrai unwan. Usyam nem mega jigem jonga. Usyam nem mega jigem ke jongpi. Ong utrai kom ne. Kami bah. Syarai bah. Syarai bah. Yeladi. Yay up. But yay pengkrek. Long bela ready. Long bela ready kata jingrong no. Long bela ready kata turoi. Long bela ready kata jingwan ke arsin ke jong turai. Utrai om ngawan keloi. Nganom slam. Para banget be. Kihen men ki be out try Jesus Christ. Nga ong ye pi. What can sting show? What let sting show? What let bam sweet nyau show? What let bam sweet nyau show? Ye gana ka jingwan ke ba arsin ke jong try. But ye gana ka jingrong no. But ye ka turoy nga ong ye pi. What let bam sweet nyau? What can sting? What let sting? Kan om slam show. Kebala hajan. But kalajan. Shisha. Namar ba pio i dalade. Namar pi tip dalade. Namar pila sngau tu hi dalade. Ki jinga tu lupa ka ketien ke jong try. Ke jinga tu lupa. Na ka ketien ke jong belai. Nang yai pendap. Bat la pendap shisha. La pendap bat nang yai pendap. What sngau lingo? What sngau pala? What sngau artatien? What le bam sunyau? What le bam patiau? What can sting jala ka jong ka jingam? Kani om de tang ya pi. Kalong ya ka jingam ka jong aru. Yang hi barolang ki banget ki jong belai. Ki ba eat ki jong try. Ki kon ki ba suspa ki jong belai. Ki nong bot ki jong try. Ki ba shakreo try. Ki ba eat yo try. Ki ba eat yo belai. Ki ba bot yo Jesus Christ. Kena ya barolang. Yang ai ya pi ki ba sngau ba shashkor. Haga ka por ke bekanta ngin om lasting ngin om casting ngin om lebam sunyau ngin om lebam patiau tongin long kela ready bela pengkrek yalade long bela ready ban penbek jala ka jonga jingem long bela ready ban syara yalade long bela ready ban abe ka jingwan jong troy long bela ready ban abe ka turoy long bela ready ban abe ka jingrong no ka jong troy. Nga ong ye pi. Nga kentu ye pi. Haleluya. Baik. Pio sngoman ke por cepang ke jingwan ke barsin ke jong try ke jingalap. Pio sngo perabor ke kata ke jingrong no. Pio sngo perabor ke kata ke jingalap cepang ke turoi. Bun ki brio ke le kain sting. Bun ki brio ke le sting.
Bun ki beriu kila sngo parabor kalau ga juk si juk. Nga ong ye pi. Hallelujah. Kan mau para bagai pi. What let sting? What can sting? What let bamsunya? Ando try unwan. Pila kloy ne em. Ngala kloy ne em. But let baru try syakataka buram jengo. Ando try unwan. Ando jisun wan. Pila ready ne em. But let ya syambat o. Ando lagan ka turoy. Pinyo snyaw. Pinyo snyaw ka turoy. Para bangit behek. Pilalong em kibla krep. Pilong em kibla krep. An la jaga ka jingrong no. Kene ka way kalong pentik kenai ladi. Pentik kenai ladi ban yo il di kalong ba. Hatung isyarong ni em. Isyarong ni em para bangit behek. Ay bangin nang ban yo il ladi. Nang ban itu il ladi. Kabangin nang ban dip il ladi. Ni nyet yo try. Ni syakri yo try. Ni eat yo try. Ni mane yo try. Ni boot yo try. Kendit kan jia ka jingrong no. Kendit kan wan kata ka turoy. Kendit kan wan kata ka jingrong no. Nga ong ipi. Kibala kloy. Kibala penkrap. Kibala ready. Kibadan penyang. Penyang lagi syarak. Kin poi si kaburam jong belai. Kin poi ka jaka utrai lepen kerat na kabantah ka jong ki. Kin poi ka taka jaka bo belai lepen kerat na kabantah ki kon ka basuspa ka jong. Ngau syarkai ka na kawai. Ngau syarkai ka na kawai. Lada syaik no. Na ka jingrong no. Hallelujah. Lada ngi syak kan tai. Na khamat ka jo belai. Lada ngi syak bet. Na khamat ka jo belai. Kai ka banjia. Kai ka banjia pi para bangai. Na kan tubat ngai wer fi. Tu pen krat ya lade. Banya syam bar utrai. Utrai nom slam syo. Utrai lahajan. Wan rong no ya lagi jam. Kanai ka khubor ka por ka bakanta. Umen sim ko yo belai ai. Ka bangayok ban pensngau. Ka bangayok ban penpau ha pedeng jong pi. Ha kanai ka por ka bakanta. Pi ka bayok sngau. Try dang kar khu ye fi. Try dang yarap ye fi. Try dang isnai ye fi. Try dang sngau sun ai yang ai pi. Kanai ka por ka bakanta. Tu ini dua ni ka banta ka jong pi. Try jisu. Yarap lam ablai be jong ha. Uwai powai kon ka basus pa ka jong me. Kiba eat ki jome kiba nget ki jome try. Kiba shash kor kiba snyau ko ka por kiba kenta ka khubar ka jome. Yarap eki ko try isnai ki ablai jonga. Bakin pankre no ilde. Bakin long bela ready. Bakin long ko try kiba up eka ka jingwan kiba arsin ka jome. Yarap eki ko try isnai ki ablai jonga. Snyau snai lam ki jisu be. Men sim khoi. Oh jisu be jonga. Hallelujah. Men sawan ban rong no ia laki jong ban rong no ablay ya kita ki runget ki jong be bat ikon ki basus pa ki jong be ada ai ngo eme try bat ngada sngaw ngo eme ko try ji sublay jong ko blay shiban men sim khon ko blay shiban ji sube e jong ki por ke badang sa ngadang IT ya me na me ablay ngada pan ini kerting jisu amen ya ro try ublay dang ker kui fi udang ye ker kuing i barok lang hagan ka por ke bakenta ngin se kendo hawai pat ka por ondo men sima ko try udang ye ai ki kubor nginang yo ban wan ra man sam hapdeng jompi nam ta ka boram ka jom try amen.